Ko U Blei un kyrkhu ïa ki kam ki jam ki jong phi. To U Blei un da ai ka met kaba koit kaba khiah ïa phi. To U Blei un kyrkhu ïa ki ïing ki sem ki jong ngi, ïa ki khun ki jong ngi, khamtam ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ai khublei ïa phi ki paidbah kiba la jied da ka jingstad ban pynjop ïa ka Voice of the People Party hapoh Nongstoiñ constituency. Ki la bet da u symbai jong ka pisa spah ka jong ki. Hynrei u paidbah jong ka Nongstoiñ constituency u lah ban kren da ka jingshlur ba ngim donkam pisa. Ngim donkam pisa ban jop election. Ngim donkam ïa ka 200. Ngim donkam ïa ka 200 tyngka ka jong phi. Ngim donkam ïa ka 500 tyngka ka jong phi. Ngi donkam ïa ka hok ka jong ngi ban pyntrei hok. Ha kane ka por nga ïeng kum u MDC jong ka Nongstoiñ constituency. Ngan ong biang sa shisien, ngan ïeng kum u MDC jong ka Nongstoiñ constituency. Ym tang ïa ki 16,982 kiba la kyrshan ïa nga. Hynrei na ka bynta ki 45,671 ngut ki nongthep vote jong ka Nongstoiñ constituency. Kumba ka party ka la khlei ha khmat ka jong u paidbah, ngan long u nongïalam u jong phi u bym ñiew shiliang khmat, la phi duk la phi riewspah. Ngan ym dei u nongïalam u ban leh shiliang khmat ïano ïano. Hynrei kaei kaei kaba bha tam, kaei kaei kaba dei ka jong u paidbah, ka dei ka jong u paidbah. Kata ka dei ban long ba ai ba ka hok ka jong u paidbah, ka hok ka jong u duk u suk kan poi sha kata kaba la bynta na ka bynta kita kiba duk, kiba don, ki khun smet, ki riew kynthei. Ai un da ai burom ïa ka Nongstoiñ constituency kumba ka la jied ïa ka jingbha ha kane ka sngi. Khublei shibun paidbah. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Sa kawei nga kwah ban ai khublei ïa i Rangbah Dong jong kane ka shnong Mawïong Pyndengrei, iba la shah sngewbha ïa ngi ban ïalum lang ha kane ka jaka, ban ïadih sha, ban ïashad, ban ïarwai, ban ïakmen lang. Ai khublei ïa ki nongshong shnong kiba la shah kylluid ïa ngi ban wan ha kane ka shnong ka jong phi. U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa ki kam ki kti ki jong phi. Ha kane ka por ki don kiba na Rambrai, ki don kiba na Riangdo bad na kiwei kiwei constituency ruh, nga pdiang sngewbha ïa phi. Hooid, ka sha namar ha ka jingbun briew ngi la pyrshang ban pynbiang. Hynrei ki don ki bym ïoh shuh ïa ka sha ka ja. Hynrei wat sngew ei ei, ngi la pyrshang katba ngi lah, katba ngi lah ei ngi la pyrshang. U Blei un da kyrkhu ïa phi, U Blei un da pyndap ïa phi. Hynrei kito ki bym pat ïoh ruh ngi dang pynkhreh, ym dei ban pynkhreh. Hynrei lada phi lah ban ap, sa ap, ngi dang pynbiang ka bam na ka bynta ka jong phi. Lada phi lah, ngin ïa shad shuwa, ngin sa ïadih sha. Mo.